jingpule na kitab u Mika nongïathuhlypa, ka lynnong kaba 7, ka dkhot 14, bad 15, 18 haduh ba 20. To sharai ki paid jong me ko Trai da u dieng sharai jong me, ka kynhun jong ka nongpateng jong me kaba sah marwei ha khlaw. Hapdeng ka dewlyngni ba seisoh, ai ba kin bam kin sah ha Bashan bad Gilead. Kum ha ka por mynbarim, kum ha ki sngi mynba phi la mih na ri Ijipt, ngan pyni ha kiei kiei kiba phylla. Uei u Blei uba kum ma me, uba map ïa ka jingbymman bad uba ïaid lait ïa ki jingleh palat na ka bynta jong kiba dang sah jong ka nongpateng jong u? Um bat ïa ka jingbitar jong u junom, namar ba u sngewbha ha ka jingisynei. Un sa isynei biang ïa ngi, un sa ïuh hapoh kjat ïa ki jingbymman jong ngi. Men sa lynshop ïa baroh ki pop jong ngi shaduh ki trai ka duriaw. Men pyni ïa ka jingïeit ba ïaineh ha u Jakob bad ha ka jingisynei ha u Abraham, kumba me la smai ha ki kpa tymmen jong ngi naduh mynbarim. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 103. U Trai u long uba sngewlem bad uba sbun. To kyrkhu ïa U Trai ko mynsiem jong nga bad baroh kaba hapoh jong nga. Kyrkhu ïa ka kyrteng bakhuid jong u. To kyrkhu ïa U Trai ko mynsiem jong nga bad ju klet ïa ka jingleh bha jong u baroh. U Trai u long uba sngewlem bad uba sbun. U dei U Trai uba map ïa baroh ki pop jong phi, uba pynkoit ïa ka jingpang jong phi baroh, uba siewspah ïa ka jingim jong phi na ka jingtep, uba pynphong pynsniat ïa phi da ka jingisynei bad ka jingsngewlem. U Trai u long uba sngewlem bad uba sbun. Un ym ïit daw sniew barabor, lymne un bat ïa ka jingbitar jong u junom. Un pynshitom ïa ngi kumba dawa ki pop jong ngi, lymne siew kylliang ïa ngi katkum ki kam sniew jong ngi. U Trai u long uba sngewlem bad uba sbun. Namar kumba ki bneng ki kynjang bak halor ka khyndew, kata ka khraw ka jingisynei jong u ïa kito kiba tieng burom ïa u. Kumba jngai ka mihngi na ka sepngi, kumta u pynjngai na ngi ïa ki pop jong ngi. U Trai u long uba sngewlem bad uba sbun. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Lukas, ka lynnong ba 15, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 3, 11 haduh ba 32. Ki nonglum khajna bad ki nongpop ki la wan tur shajan ban sngap ïa Jisu. Te ki Pharisi bad ki stad aiñ ki la sdang ban ïathnum, ki ong, une u briew u pdiang sngewbha ïa u nongpop bad u ïabam ruh bad ki. Kumta u la kren ha ki ïa kane ka pharshi, la don uwei u briew uba la don arngut ki khun shynrang bad uba kham rit na ki u la ong ha la u kpa, ko pa, ai noh ha nga ïa ka bynta jong ka spah ka hajar ba nga dei ban ïoh. Te u la ïasam ïa ka spah jong u hapdeng jong ki. Hadien kyndit sngi u khun uba kham rit u la lum la lang baroh katba u don, u la leit sha ka ri ba jngai bad hangta u la pynsyrwa ïa la ka spah da kaba im pathar. Te haba u la pynlut kat kaba u don, la khie ka nemsniew kaba jur ha kata ka ri, u la sdang ban kyrduh. Kumta u la leit bylla ha uwei u trai shnong kata ka ri, bad uta u la phah ïa u sha lyngkha ban ap ïa ki sniang. Un jin da la kloi ban pynkdang ïa lade da ki kop ba bam ki sniang, bad ym don ban ai ei ei ïa u. Hynrei haba u kyndit bynriew u la ong, katno ngut ki nongbylla i pa jong nga ki pahuh pahai ka bam ka sa, bad nga pat hangne sa ba ngan ïap thngan. Ngan ïeng joit bad ngan leit sha i pa jong nga bad ngan ong, ko pa, nga la leh pop pyrshah ïa ka bneng bad ha khmat jong phi. Ngam long shuh ba bit ban khot u khun jong phi. To leh ïa nga kum ïa uwei na ki nongbylla jong phi. Kumta u la ïeng joit bad u la leit phai sha la u kpa. Hynrei katba u dang don ha jngai, u kpa jong u u la ïohi ïa u bad u la dap da ka jingsngewsynei, bad u la mareh bad u la piam ïa u bad u la doh ïa u. Te kumta u la ong ha u, ko pa, nga la leh pop pyrshah ïa ka bneng bad ha khmat jong phi, ngam long shuh ba bit ban khot u khun jong phi. Hynrei u kpa u la ong ïa la ki shakri, wanrah kloi ïa ka jaiñkup ba kordor tam bad to pynkup ïa u, bad pyndep pyndeng ka sati ha ka shympriah kti jong u, bad pynphong juti ïa u. Nangta u wanlam ïa u khun masi ba la sngaid bad pynïap ïa u. Bad to ngin ïa khawai bad ïa kmen, ïa leh kmen, naba une u khun jong nga u la ïap bad u la im pat, u la jah bad la shem biang. Bad kumta ki la sdang ban ïaleh kmen. Hynrei u khun nyngkong jong u la don ha lyngkha ha kata ka por, bad haba u la wan phai bad jan poi ha ïing, u la ïohsngew ïa ka pud ka tem bad ka shad ka kmen. Te u la khot ïa uwei na ki shakri bad u la kylli ïa kaei kaba la jia. Bad uta u la ong ha u, u para jong phi u la wan phai, bad u kpa jong phi u la phah pynïap ïa u khun masi ba la pynsngaid namar ba u la ïoh biang ïa u ha ka jingkoit jingkhiah. Te u la khie dom ir bad um treh rung. Kumta u kpa jong u la mih bad u la khroh ïa u, hynrei u la jubab ïa la u kpa, peit, la katta snem nga la trei na ka bynta jong phi, bad ngam shym tam sneng ïa ki hukum jong phi. Pynban phim ju ai ïa nga wat tang iwei i khun blang ba ngan ïoh ïa khawai bad ki paralok jong nga. Hynrei tang shu wan phai une u khun jong phi ba la bam duh ïa ka spah jong phi bad ki nuti, phi la pynïap na ka bynta jong u da u khun masi ba la pynsngaid. Te u kpa u la phai ktien, ko khun, barabor phi don bad nga, bad kat kaba nga don ka long ka jong phi. Hynrei ka la dei ba ngin ïa khawai ban ïaleh kmen, namar une u para jong phi u la ïap bad u la im pat, u la jah bad la shem biang. Ka Gospel jong U Trai.